ka jinglong jingman ha ke imlang ka salang hapo ka jela kalanang sniu bat nang herdor katba nang mi kisngi bat I kumba la kius konglut habaro kiliang namar katba nang mi kisngi om tang urang ba ubale ya ki kam sniu hanrei mentala poi ka juk bawat ki khna ru ki yobut teneng ya ki kam sniu ki balai pheujaj ki lat pathai khobor ki tho man kisngi ya ki kam sniu ki balai pheujaj lai pheu rukom hanrei kat banang penmi ya kini ki kam sniu penban I kumba ki nang kharoi bat omkut setia I kumba baro ki yeshim kabu bat I kumba ki yok mensim ban yebut teneng lang ban yangop syaki kam jersey ka jing sniu man kesngi la shuyok sniu bet ya ki kam le donbor ki kam thombor ki kam sniu ba lai pheu rukom hanrei ka jingkali kami hangni hatu man la uwei balakot ya ka bor sniu thu ni ki bor perkhat ngiju puson mo ba balai kimi kini ki kam sniu ki ba harukom ha ka imlang ka salang ka bala pentat dor ya ka hok long breu man breu bat hadu ka akor ka burom ka bala herdor arsut ba I kumba an blei ni an breu kam don chu nakapor syakapor kimi ki kam tu ki kam trim ki kam peniap ki kam luti ki kam le bi jot ni le don bor ya ki kan thei ki khna ha ka ba kam don chu kata ka jingsngan ha ka imlang ka salang kham tam ya ki kan thei ki khna khan diat pat la ban ong hang ni ba man la uwei pa uwei uladei ban puson yela de shimet halor ka jingkan rei kini ki kam sniu ki bala kata shisha ya ka jing shong suk shong san ha ka imlang ka salang jong ka jela om la ru ban len habayo I ya ki kam sniu la kalong hakikot khubor ni ki kot television la yo sniu tang kata ka jingkren ya kan I hapdeng ki parabreu bat ka jingkhnum ka bami na ka chintur ka ba ki da sniu pangnut ba kan rei ki kam sniu ka jingkali kami pat hang ni hatu kat nongut ki baju pulson ni perkhat na ai ka tenrai jong ka jing sniu kawan bat balai ba ka jur ki kam sniu ha kini kisngi sniu sangsot ba ki breu ha kini kisngi la kalong nadu ki khna ki samla bat hadu ki temen kisan tang namar kaspa perthei bat baki yabe ya kata ka rongphong perthei bat kimdon porshu ban puson ni ban perkhat halor ki tenrai ba ka jing sniu kasdang ban mi hanrei kileshu yabe ya kata kaspa perthei bat ki klet no ban puson ni ban bishar ya ketenrai ba ka jing sniu kami kabalak ta shisha ya ka chong suk chong san ha ka imlang ka salang ha ka jela bat kari le ran ban penpau shaka perthei ba ka jela mikhalaya kadon ha ka thup babun tam ki balong niam kristan hanrei sha ai kani kanam ka burom namar I kumba la ya klet lut ya ka an blai newat ya ka an breu namar ki kam sniu ki jia man kasngi da khongpong hakine kisngi ka jing sniu kala chong kulai haman la uwei po uwei ubreu ki bala klet no ya la ka jong ketenrai ki ba la persang banbe ya ka rongphong bat ki jing kwa brai ka bala pentron shisha ya ka hok long breu man breu ngin nai da ya tai sani shaphang ki tenrai bat ka jing sniu kami hanrei tongin ya phai din khandiat bat puson kumba ongkini ki kantin ka kam le isnei ni ka kam babha kasdang na larampai khnang bangin sniu thu ba balai ka kanrei ki kam sniu kam sme ha kini kisngi kumban ban kantin ha kini kisngi kano ka leong yinglong sem kimdon porchu ban hikai yala ki khun kikti halarampai saudong ka leon wer de pai namarba kileyabe ya karong phong jong kani ka perthei bat kimdon porchu ru ban sim yala ka jingkit khli ya ki khun kikti hakaba kila aimon khlem date lakam hala ying lasem bat om don kam hero ban ya puson halor ki daw ba ki jing sniu kilakan rei ha kini kisngi ngila ban kren shai shaka perthei dei tang namar ba ki kimi kikpa ni kilong kini long pa ha kini kisngi kimdon porchu ban sneng ni kantu yala ki khun ki persa hala ying lasem bat ki khun kikti kil im lailan kat ba kimon hakaba kilas dang ban le na ikam sniu ibarit bat kan sapur pat hadu ba ki jing sniu kila kius kong ha kini kisngi kumba ong ka kantin I jingjau umbarit ka pendap ya ki pning ha ka duriau kala urlong shisha namar tang nakadaw ba ki kimi kikpa ni kilong kilong kpa kimdon porshu bante lakam ya ki khun kikti ne ki persa ba kila im lailan kala penlong ru yaki ba kindang shlur banle ya bunba ki kam sniu ki balakta ha ka imlang ka salang namar kata nginna ye watchu ya ki waipat ki daw ne ki tenrai ba ka jing sniu kami hanrei to kum kilong yinglong sem ne ki kimi kikpa ngin ya persang ban hikai ya laki khun kikti
halarempai ka jong ke rempai namar dai tang halarempai la biang ban sandur ya ka hok long breu man breu ni ya ka akor ka burom ka bangi la ban yada na bunjat ki kams new kams me ha ka imlang ka salang